Keselong Press Club kala penrem jurio Presiden ka VPP bad MLA ka nongkrem ba Arden M Simon namar ka jingkan tho penja aburam jong uni unong yalam sain perthai yaki nong tho kubor bad kilat pathai kubor habadawaru ba udai ban panma mardor lem kumta kilat pathai kubor kim banse ban shim ne kiwe gidinti kani ka jing penrem Keselong Press Club ka bade ka club jong baro ki nong tho kubor bad lat pathai kubor kalami halor ka jingkan no uni unong yalam ka VPP ba ong ba kilat pathai kubor ka jela ki degi ba ai ki kubor thok ba ki nong tho kubor ki degi ba shat hit ban tho kubor Keselong Press Club lingba Presiden ba David Latplang ba General Secretary ba Powell Soklet kalau ong ba galong ka basngosi ba unong thau an bala shempang bha kum uba Arden bon pinmi ya kum kani ka jingkan no ba klem nong rim ya ki nong tho kubor halor ka nong rim Keselong Press Club kapin kan mau ya uba Arden baka kamram jugi nong thok kubor kalong ban lum jing tip bakin tup ya kababha ni kabasniu kabashong kat kum ki jing shisha om ki hamsaya ni ki khana lorni Keselong Press Club ka kwa ya uba Arden ban kren shai la ka VPP ka khmi linti tang ya ki jing tip baki kubor bara skong ya ka VPP lani la ka VPP ka kwa tang ya ki briu ki bahab ka thup chong ki ni ki jing no jong u bakin wan lum ki kubor ka VPP nang ni Keselong Press Club ka kwa ru ban pin kan mau ya uba Arden baka jing bahag result jong ka VPP ha ka election bala dep kawan ru na kasim yang jong kilat pathai kubor ki bala pin sapriang ki kubor haman ki rinsan pathai kubor kalabu jingkeli bahatu kani ka jingkan no kapin i babaro akitu ki nong tho kubor balum kubor na ki jingalang ka VPP ha ka election bala dep ki dei ki bala siu da kapisa lani pin bi ha kinu kidur hadu bakani ka party kala yo hadu south li ki seat batla ka de ka party badang thamai hapo ka jeli sain perthai ka jala namar kani ka jingkan no Keselong Press Club kala dawaya uba Arden ban aya ka jingpan shai ka babiang pat ka jingpan map lum kumta kan pinbor ya Keselong Press Club ban shim ya ki wei pat ki sinjam Menda phi don bon ki ba persang ban pen suthu bakalayu pai ba ki ba persang ban kan tho yang ye ki social media ngim don kam ban juba bu pai ba ula juba phi namar ka de ka seng ka jau pai ba hidai ban long kunta nami shakma ko ki pai ba kathma yang ni menta ngakwa banong kathma yang ni menta kala nang jur kathma yang ni menta kala nang jur nyen num hap ban le persya tang bat ki seng san perthai dan ru wat ki lat patai kubor hagi ni kisngi ki bawan siki jingalang ki jingi ki pan pet hangu don jing duna hangu don jing bakla bakin pen pau shu pat ba ban pen su thu bakla o menta ka sngi te nga thai tip kin ong kumno namar ki shong uba adel bat ngam jui idon kum kita ki lat patai kubor kanang banong wa imat ulai phet jingmut uba Arden imat lai phet jingmut bat baga party menta ba adon pat kin ong kumno namar kata ngi hak bani le persya kalong dabas ngusi omdai tang haki wei kiri omdai tang hari India wat hangi kidon kita ki fake news lani kita ki paid news syagi wigi jela ai da pisa ban penmi kubor persya ya kitu gi persya